Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka vlog jong nga kane ka sngi. Te kane ka sngi dei ba ngi leit shapoh Sohra, kane ka dei tu ka jingkieng kaba don shuwa ban poi ha tu ka jingkieng Mawkdok. Kane ka jaka ba u Salman Khan mynshuwa u la wan ban act film shisien. Kane ka dei ka jingkieng Mawkdok kaba thymmai peit. Ka slap hap briew hap phong beit da kine ki raincoat. Namar ba ka slap shane ka thaiñ Sohra. Bad ki lyoh ruh jingbun lyoh. Ngi wan kai shane namar la slem ngam ju poi te ka daw kwah ban wan kai teng teng shane sha thaiñ Sohra. Peit hangne kein jaka ban ïar shu shapoh ban peit. Ha jingkieng Mawkdok peit tu kiba ïa die. Ba die tiar, ba die jingbam, ba die soh, hapdeng ka slap. Leh kumno mo. Hapdeng ka jingkamai ki dei pat, ki dei ki jaka ïeng kali. Peit nangto ngi la ïaid shakhmat, ngi la ïaid nangne jingkieng Mawkdok. Te mynta ngi mut ban leit sha ka Seven Sister Waterfall. Bad ngi mut ban leit shatu sha ka Krem ruh kawei. Peit se, ym ïohi ei ei re dap tang stang ka lyoh beit ki jaka. Sohra da por lyiur ka long beit kumne mo, peit tu ba wan jngohkai ruh, hap deng beit ka raincoat syn ei. Peit tu ka dukan shu tap la plastik. Peit ki die soh, ki die ïew. Peit ki lum ruh ym ju ïohi ei ei re namar ba ngi dang da poi 11 baje ne 11 shiteng kumta shane ta ka daw. Ka dang heh slap bha, ym ïohi ei ei re peit. Dap beit tang da ka slap peit. Sohra da mo jingbun slap peit tu. Ñiah kali re hap pynai te ki kren pynmeh light te ym long re. Namar ym ïohi ei ei re peit se. Ka jingdum. Peit da wan kali ruh ym ïohi re haduh ba la poi hajan peit. Da haduh ba da ai signal kumtei. Peit se. Ym ïohi ei ei re ha jingbun lyoh. Na kata kata ong por leit Sohra por mynta ki por lyiur ong. Ba da ñiah kali ruh dei ban ñiah suki jai namar ba. Te dei ban ñiah speed ong ïoh kynja ka accident ruh namar ka jingkah u lyoh ym ïohi ei ei re. Katne te phi kata ka lyoh shaei phin nang ban ñiah kali, na dei ba ñiah speed te la wai artat ta ka daw hap ñiah beit. Kham suki jai peit se. Ym ïohi ei ei re dap tang ka slap. Mano mano ba la shait leit poi ha kine ki por lyiur ban leit Sohra. Peit tu nga la ring video ïa lade hangne Seven Sister. Ka dei ka por ba pat mih sngi dang don ka lyoh. Ym ïohi ei ei re ta ka daw. Nga shu ring video kumne namar ban ym ïohi re ta ka view. Namar dap tang ka lyoh te. Peit se. Don tang ki lyoh. Nangtu ngi la dep wan na Seven Sister, te mynta ngi la poi sha ban leit shane sha Krem. Peit mano ba la poi ban leit shane sha Krem peit se. Krem ruh por mynta ka don tang ka um sodai, jynjar ban leit ruh peit. Kino kino ba leit sha thaiñ Sohra ba leit kwah ne Krem peit sa rah lypa ki te ki juti jri mo ban leit shane namar ka dap um. Ym ïohi ei ei re ym nang ar te ban leit shapoh. Ngi ruh ngi shu leit tang hangne beit ngi la wan phai noh namar ba ka bun lyoh palat, o ka bun um palat. Na ta ka daw peit se ka Krem, peit tu ki maw. Wow, itynnad sha mo ki maw kiba don naduh ki por myndai. Te nangtu ngi la wan phai te ngi leit biang sha Seven Sister. Hangne kein ka mariang ka la kham pangat te peit la ïohi kata ka waterfall, ki ong ka Seven Sister Waterfall. Hangne kein la ïoh ban ring video ba jai ban shon dur. La kham sngewkmen mo da pynlut pisa ba leit shaduh sha Sohra ruh la ïohi. Kumne te la sngewhun hi namar ba ngi leit nyngkong mynne ha ka por 11 baje ei, ym pat ïohi ei namar ba ka dang dap tang ki lyoh, peit mynta pat ka la kham pangat. Te ngi la ïohi kein ban peit, ngi la sngewhun. Te tang katne mo paralok, te ngin sa ïakynduh pat ha kawei video, khublei shibun.